ka step ka babha bat ka bakamen ya phi baro kham tam ya ki hap khna ki bapet ya kani ka program bat ya kani ka YouTube channel jong ka jeseng khna balang Presbyterian Mauro hakani ka step nginyo ka jing puli na kaktian ka bukhut ka jong ublay kum juro ka jing duai nang ta nginyo ru ki jing ruai nang ta ru nginyo ru ya ka kubo na kaktian ka bukhut ka jong ublay bar ashwa ya kita nginla ya khamat jong ublay ha ki jing duai tong ini duai kublay bo kupa jungi ba beneng iwan kumni atrai ba iet hakmat jong mi ko pa isin e ban yalam mi ko pa ba iet yakani ko program ka jongi dadu ko besdang hadu ko bawai no ka jongka yalam mi ka wei pa koi ka benta dalau jong umun siem ujong mi atrai but ai ko pa ba kawai ka benta ka bangin siya ban pendap ju subiet kanong kat kum ka jingilam ka jong mi atrai ben kentang yakinong isim benta baro isin e ru ko pa bandan lem dan ringkat bat ni ka jingim ka jongi ka bedang sa asla ju kani khndo ngadwai ru ko pa ba men ya da yangi na uniu khnyang jingpang ju subiet u bedang dan hasla ju kani ka perthai ya da mami ko pa ba iet da kasnam ka jong mi atrai bi ba shanu shabangi let ko pa kasnam ka jong mi atrai kan long ka jinga da na ka benta ka jongi dan lem dan ringkat ka jingim ka jongi isin e ru ban ma biki pop ki jongi na bai kini pro ipan ha kerteng Jesus Christ no punim jongi amen but minta nginyo ya ka jingpuli na kaktien ka jong ublay na i bakinsai lingdo nong pure but hadian kata kan buat ka jingduai na i miss afidulin lingdo nong lan but shwaya kata nginyo pat ya ki jingruai chorus na ki parakna Kiap kena bero, ha kene kapor, ha syaba ini ruai gijing ruai, ha kerpat ipi iwei badan hayang. Aku apin ruai pina shat kemen lang bat ngi, bapin ruai duk kemen siam ke dono ke jong pi. Bat ru pin buat iki action song nangi mo. Ma ha kene kapor yuran ke bentau Jesus Christ. Tu ini ruai. Jing long trong na tu
An pulien kisam nong bashispa nyau kat baning kong bat kumjo ru naga bashispa nyau kat baning kong bat baal. Atu ai ngo ha utrai na ba ulong u bab ha na ba ka jing I sin ai jong u ka ne bam ju kot. To ya ro ya utrai phi ki jat ben rio ba ro. To ya ro pindan buram ya u phi ki kenja ben rio ba ro. Na ba ka ba krau ka jing I sin ai jong u shapang jong I. Bat ka jing shi sha utrai ka ne junam to ya ro ya utrai. Tu ye lang hau ble ki jing doi. Ko kapa jungi ba bandeng sasi sien try ngi wana kama jong me ban kiush ke yang ka bakal tangga jong me ken try. Do ning kat ken try ba ne ka jis ka jing shakri ki jongi ru bas tang ha ba wai no try. Ai ba ke ngi pendap ken try ka long ka bla padiang hun ha kamat ki kat is ne ki jong me ken try. Do ning kat ken try but kinong shimenta ken try baro ba komjo ken try inong kren ken try ban sa sami ka khubor ka hapadeng jongi ken try. Ai ba ke la pen kre ken try kan long ka bla Nchat bona me he ken try. Doring kat ken try ba ki po badang sa ke jongi ma ba klet ki po ren kang bisi ni ka posh ka po tanga pan keteng su try. Amen. Ni pen pau ka jing sngongu ya I ba ken sai ling do nong pure na ka benta ka tu ka jing puli na ka ktien ka bukhut ka jong ublei ka balong ka ba shai bha bat kum ju ru ya I miss afidulin ling do nong lat I balabu akmat jung blei ha ki jing duai. Bat minta ngin yo ya ka special item na I miss Rida Care nong klau bat ki parlok. Bat hadian jong kata kan buat ka kubor na ka ktien ka bukhut ka jong ublei bat ya ka kubor on sam da I Mrs. Sapira Marbanyang. Kum ka jing pen ithu I Mrs. Sapira Marbanyang ilalong ru inong elam jong ka jeseng kena hakisnam ki baladam. Barang kerpat bakini kin snobha ban shim yala ka jong ka benta iway hadian iway. I see your fingerprints, the work of your hands, it's all in your hands. I see the evidence, leaving nothing to chance, the world in your hands. So lost in your promises, now I'm sure of this, I'm yours. Let the waters rise, I will stand as the ocean roar. Let the earth shake beneath me, let the mountain fall. You're God over the storm, and I am yours. I hear the voice of love calling me home to where I belong. It cripples every fear, and the one who will kneel will walk away healed. So rest in your promises, now I'm sure of this, I'm yours. Let the waters rise, I will stand as the ocean roar. Let the earth shake beneath me, let the mountain fall. You're God over the storm, and I am yours. Even the thunder and the wind obey at the command of my Father. Father, I send my feet upon your mighty name. So let the rain fall harder, harder. Let the waters rise, I will stand as the ocean roar. Let the earth shake beneath me, let the mountain fall.
storm, and I am yours. Let the waters rise, I will stand as the ocean roar. Let the earth shake beneath me, let the mountain fall. You're God over the storm, and I am yours. Naga bentau bramble, amen. Hakabaning kong nga snow bangariban ay ngo yo blay bawla ay nga kanika lat sa sisien pat ban yeng ban kren hakmat jong pi ki hep khana baro nga ay khu blay ru ya ki hep khana ki badon hala ki yeng ki ba ngap ki kanika program jong jinga seng khana ha kanika step leng ba ka YouTube channel jong ga balang Presbyterian mauro Ti shwa bagin ya shakmat bat kani ka jingi thuk khana ka jongi tu ini pendem ki khmat ki jongi banduai ko pa jingi ubahbneng long ka bukhot ka kerteng ka jongmi long ka mon ka jongmi tu yarap yangi hakani ka por ai bor yangi bangi ban plai ka kerteng ka bukhot ka jongmi ba ka eke ba mi na ka shuntor ka jongi kan long ka ba dei biang hakmat ka khet ka jingi isin ka jongmi ho don markat rubat ki hep khna ki basngap ikani ko khubor baki la ban pediang ya ka baki la ru ban pen long do long snam hala ka jing em ke jongki ka baman la gasngi sungau ko try ki jing khot kar pat ki jongi map ikilai ki ring kang ki jongi yakini barongi pan ha ka teng jisu balong nong pen em jongi amen Ti shwa bangin ya chaprang bat kani ka jing thuk khana ka jongi ngashukwa ban kli jing kli phi ki hep ki baret Lap hi don ne em ki paralok ki bajan haka jing em ke jong pi nga tharai baro ngi don ni ki paralok ki jongi dein em ngi don mangaru nga don ma phiru pi don I mei pa jong phiru don ki paralok ki parabajan ki jong phiru ki don yo paralok lani yaki paralok ki bajan tam ki bakila ban ye share ki problem ki jong ki bakila ban ye thu haki ke e ga baja pat kumno ka long haka jing em ke jongi ka baman la ka singi Ti hebe it ngarwan ra e phi ke jing thu khana na gospel ke jong yones kalenong ka bakhat we ka baya thu ingi shapang ki laingut shipara ka Mary ka Martha bat ulasras ki badai ki paralok ki jong Jisu ki badai na ka shnong Bethania bat la ong bakini laingut shipara ki de ki paralok Jisu sngo tenat ban lech ki yeng ki jong ki ban ya selok bat ki Tila ong baka Mary kalong ka Gabriel ka basngaw tanat ban snap iki jingya salok ki jong Jisu kumba fila tip nga tharai fila juyo sngaw ya kita khana bat fitip baka Mary kalong ka basu tanat ban snap bat ban syong haki kijat ki jong Jisu ban snap iki jingya salok ki jong u Kamar thapat kalong Gabriel ka basngaw tanat ban penbiang penbek iki yeng ka sem ban lum ban lang ban pen kre iki jingbam naka benta ki gas kumba mangibaro ang ile Lada don menu bawan hake yeng ke jongi ngi pen kre ngi pen krom ngi pen biang ngi shet ngi tiu bat ngi kwa bangin ai the best ngi kwa ban ai ke jingbam ka babang te kum ta ki don lagi jong jinglong te ulas ru udei we ne ki para ki jong kita baro laingut ngangin skem mangingi don ki badan shi para laingut Mo ngirungidan shipara laingut tamangidan tangkin thei suda dengan ngait scam ba phiru piadon ki bedon shipara laingut te have baret ma shukar pa ye fi ba pinsowa banya shongkhop banya snap bai gani ga jingi tu khana tang shipang nganom shimi ko por ga jong phi ban ngam dehiru ka banang man kren jrong tinga karpa ye fi finya shongkhop wadum ye khi wadum ye tawa ka kti shani wadum ye tawa ka jat satai namar nga yu I dan ngilai page moling ba ka YouTube ni hakapor bangi syong yang ki khon jong ak to wa ko kejat sini kita wa ko kejat setai ba kisama yang a ti ga ngai ba ma phiru phinum ne le akum bale ma ki mo pinya syong kham phinum ya tawa ka kejat sini setai pinya ngap ba bat tang shipang bat pinyo ya ini jingnya tu khana bat pinyo ban yo jimen toy da ba ngap ba ya kan ni ga jingnya tu khana mo ha barat ti long patient mo long ba yaisha Shongkhop tang shipang ngila dem ti ngine poino shakani ga jingya thu khana kumbang la kalim ne ngala ong de man la baro iwei pa iwei na ngi don ya
best friend ni ka best friend ni best friend te hang ni rung inyo bakini ki language si para ki badai ka Mary ka Martha but Lazarus ki don yo best friend ujong ki but udai mano Jisu can have Jisu ndai udai best friend ujong ki te la ong ba ki ba Jisu julet chi yang ko mangaladap ong manemo Jisu julet chi yang ke jong ki julet bandisha kum ta kai mo ngi shu mod don mangi ulet bandisha mo wala khang ne klem da tho bo di sha ndai hakani ka lenong klem da tho bo ulet bandisha ne ulet bande yun dai ngi shu mod don mangi ha bangi let chi ngi jong brio yo ka sha ngi selok ngi thu khana tiu Jisu pa de u ya thu khana be ya ka jing ya thu khana chapang ka per thai kum no bo sawan ban pen em kum ta kai duai yalap uleki kampala uya thu khana kum ta bo ya selok bat ki te mangiru ngi dan ki parlok ki jongi ngi thu khana ngi thu ki jingsham ki jongi ha ka jing em ki jongi yimnu teng teng ben thu ya imei pan dei henrei pa de ngi nu ben thu ki parlok ki jongi ngi nuat te la ong bahang ni ka ni ka jing ya thu khana ka wan ha ka ni ka por phang Jisu mo bat kita ki langut shipara te la ong ba ka kat mo kala nang yat ka por bat utau Lazarus ubadei para jong ka Mary bat ka Martha ulapang jor mo ulapang te laong bakini ki si para bro arngon kilak pa ika news mo pa ya thu khubor nei pa ya thu khubor kuma ma phiru le sir don ba pang hayeng sem mo man tarik per thai mobile nei ni phone hey pang email ni hey pang ngapang ngamla ban wan school ni ngapang ngamla ban late college kum ta ter te laong ba ka Mary bat ka Martha ru kila pa ya kata ka khubor sha Jisu ban ki dan ru ka jinget bala dau dan Jisu hang tale se para jong ki unlong bokoi bakya na mar bele ki tep bo Jisu la bele ki kamplang asai phiru pitep ndai nem nila yo snow ni kana ki bon ha ka Bible ki ba yo thu ni bo Jisu la bele ki kampla bon jat ulaban pen em ulaban pen pe yo bamala ulaban pen ya yo boduko bat kum ta ter te makiru ki tep ya kata par kita kwa Her bau Jisu undan hakmat bundan lang bat ki kata kapor henry ke kala long no pade bau Jisu la bandan bat ki habet nya kata kapor udan shakaway pade ke jaka ka bau haban pendep ki kam ki jong u ha ka ministry ki jong u bau ni ya bun ya lap mo te lo ong bakila pha yo thu yo u bat ka news kala poi how Jisu la poi kata ka khubor bau Lazarus upan lo ba i jong u upang nei te henry Jisu nang haban shong ha kata ka jaka arsingi udang haban shong hakata ka jaka arsingi henre Jisu haka jingmut jing perkhat ka jong u ngila ban mo ngila ban smo thu bo Jisu ukwa ka man sim her ban lekno shata tang ba ka por kam pat sha u haban dan hangta arsingi te la ong ba kala nang yat ka por Lazarus ula nang kampang jur bat kumta ter bat ulak yap no mo ula yap no bat la tep yu henre Jisu patwan nei Jisu patwan ti onda habo Jisu la dep di kata kam ke jong u na kata ka jaka ula ong iksendan yang ini lek no mo ni lek no shari judia ni lek no kata ka jaka ma ula tep mo ba utau parlok jong u pang ti kwa ban lek no sta ong iki yang ini lek no ti onda haba kile ya kile wan mo kani ka Martha pa de kala yo sngo kanya ka khobor bo Jisu la poi poi hayeng jong ki la ni poi kata ka jaka ka jong ki kala lek Maria na kam la up sure mo kala lek Maria na kam la up sure bat kala lek ya thu bai Lazarus mo bat kala ya thu bo la yap mo bat bakalam ong ru hau Jisu bala da dei bo Jisu dan hang ta kanum jendala ja kum ta para ujong ki le si unang dan lem hapadeng jong ki mo tel ong bo Jisu ong tong ini ulan ang yang ini ya bat ka Martha kala wan ban mare she yeng da ka jing kemen mo ka man sim ka kemen baka tep bo Jisu la ban le ki kampla mo ude uparlok ubajan jong ki uba e iki ti unle bet ki kampla nang ta ka wan mare ka nya thoi ka Mary bakan ong bala wan Jisu te ka Mary ru kala yo snow kata ka khubor bat da ka jing kemen karu kala yeng nang ta bat kala mare kala ita ki parlok mo na mar kumbang itip ha ki yeng yap mo si wan ki banya shong pentingan lem te kita ki brio kala kita baro bat kala mare shu Jisu haba kala mare shu Jisu kala poi kala dem ngon ki kijat ki jong u na mar ka tu ka Mary ka di ka brio ko pas so tanat mo kumbang ila tip dei ban shong ha bo Jisu ban selok te kala dem ngon
mo kala demon kadi ka bakam surat nga tharai ban ka martha te ko basu hla be nei ka Mary ba de kadi ka bakam surat ti kala demon na kama Jisu bat kala ong try kan dala da medon ba me Lazarus jong udang dan kat ba ni tips kami ka ta mo le kala ban ong kum kita ki conversation na kama jong Jisu ti haba ka Mary kala yama kama Jisu ha baka ya thu mo ya kata ka jingyap ka jong para ujong ka Jisu ulay yam lang bat ka ula snowsi ula yam lang hangta but baro ki bedan hangta kilay ong ani kat no i shisha mo kita ki brio ki bedan surrounding mo ki bedan hajan kilay kren kilay ong ubala ban pen uday ubala ban pen kia nga tharai lada udon mo ule se gidon kum kita ki gossip ken para makiben ya kren ban ong balada udon uni le siu neu Lazarus unum jendalayap Deu Jisu pat deu la ong to yalam yang as kata kalian timo yang ini like shanu la tep ya Lazarus pat la yalam ya but la kila poi sya kata kalum jing tep kumba fi jutep ke lum jing tep ndei kumba ngilai I he story ki jong Jisu kalum jing tep pelong bukum no don uma don da ka clear nei ki tep kum tu ya met bat ki setap do mau kumba tap ya Jisu pikan mau ndei heb badet ngate pitip hai kata pikan mau ba tilong kum tu hi kum jo hi balong ba kata kalum jing tep mo la don mau khang ba he ba na khamat kum ha kapor ke jong Jisu nei kum ha kapor ke Jisu jingyap jong Jisu nga try kum tu hingin chu picture mo ngin chu pictureize u tau mau khang ba he ba khamat udon bad la ong ba kani ka mar tha pat ma ka di ka kham lap mo le sing laban mudur mo ka di ka kham lap kham kloi tien bat kala ong ken ani mo la saus ni la da tep yu kata ti ula sma utung mo Jisu pada uong banyaka bapan da langit mo pan sungit ben pan I ko burom mo pan I ko burom ko jong blay ko uong ha ka martha ti ka martha kala snap no but Jisu pada ula nang ya cha kaman bantur sakta ka lum jing tep bat hang ta ula ong ya ki bekini weng yu ta mau khang habau la weng yu ta mau khang Jisu la le kum no ula khot ula pertajam Lazarus mo tomino nang to namar bu Jisu wong kum do bite wong bau Lazarus usyo thia mo wong bau usyo thia te hang ta kita gi breu te mo da fidan ma phiru hakata ka pole se pinong surprise ni ki wong dang yo thia hana ndai ha bau breu la da yap la saus ngi ndai te henre Jisu tip ka por ka babyang ha beret ndai utip ka por ka babyang utip udai ublay ndai tama usudan hapdeng jungi ki breu ulong lang ko mangi ki breu tang ba utip lupa mo kay ga banja la share si sngi menta shibit ndai utip lupa ti la ong baula da dep bala da dap saus ngi hendai nakabenta jong kadang dei ka por ka babyang kadang dei ka por ka ya ka babyang ba ti la ong baula khot yu taw Lazarus lo wan mi shabar dei ni da don mangabat ma phihang ta le singin ngo kum no ni ngo ting ka he ka khri tharai mo so he ka khri ani wo ula mi pan mo klem ilele nei bat kita ki jan spanya mar fiu em ha ki por ba men shwa kan da tep ki gile kum no ki telan da ka jan nei si ula ban mi bat ka jan kum kita ki mamis nei tinga tharai pindai I de don ki batieng ru handai ki tu ki para pa de ki men ki para ka Mary bat ka Martha ki long kum do tharai kemen da ka jing kemen ki le I bo para jong ki ula mi pat nang tau law imbyang mo berkata baro ka credit kali chno ka credit baro kali chu Jisu nama dei na ka daw jong na ka daw ka jinget ki jong kiru kilanget yu Jisu kila ong dei bala da udon ha ka to ka jakale si upara u jong ki onnom jendala yap ki don kata ka jinget tang ba kim la kan ban mudur ula ne man pen em kim la le si ban mudur henry ki nget bet nei ki nget ba yu Jisu ba ka jinget ki jong ki kala pen em ya la yu upara u jong kiru bat ka jing it ke jong Jisu ya kiru kala pen embyang ya upara ujongki te habaret naga ni ka jing ya tho khana ni yo artli ki agi ki mat ki ba kong san la ni ki jing sneng ki bangila ban shim ban te ya ka jing em ke jongi mo kita ki long ka baning kong ka long ba ni de ban shim yo Jisu kom upar lo ubajantam ha ka jing em ke jongi don na pring jong phi ba shem yo parlok yo Jisu kum parlok uba jantam ho
Ladam don du lesi ngan sedang la duduk mentaka sengi ngan syem yu Jisu halade ba unlong paralok uba jantam ha kejing ke jonga. Lani ha kejing ke jongi, ha kejing ke jong pi baro ke ba sngap ya kini ke por. Mo ngin syem yu Jisu ba unlong paralok uba jantam. Ngin ya tho hu ki problem ki jing jar ki jing ki jongi baro mo kumakani ko por ngi yo I mo ka surrounding jongi baro ni sio sngo betang ni kata jing pang ni sngo betang ni kata jing pang mo gi ni o ni pertanyaan nama Jisu tu pen kanno yang ni tu pen kanno ai kari ke jongi mo dingin yai syam yo Jisu ko mo parlo ko jongi ngin yai kerpa di u ngin yai khot di u bo unyarap yang ni ndai ladang syam yo ko mo parlo ko ba jantam u jongi le se kan sa phet kini ke jingpang ngin sa long yang normal kum badai ban long ndai ngim dai ban kan randien ngi dai ban long bet batu nyai ne bet batu ngin long bet kip ngin shim bet u tau paralok u bajantam jong ke jing em ke jongi habrit wat nom shim ke mobile ke paralok ke bajantam ke jong pi wat nom shim ke TV ke paralok ke bajantam ke jong pi ni ki cartoon channel ke paralok ke bajantam ke jong pi syem yu Jisu parlok ba jantam jong pi don ganu ke jingpang ha kemet ken mau yu Jisu ban duai don ganu ke jing ha ke jing em ken mau yu Jisu bat khot yu ba un wan ya selok bat un ya rap shisha ya pi namar u deu best friend u jong pi kom ba ulalong u best friend jong gini ki language para kom taru un long u best friend u jong pi ti ka ba arpan ka bangi yo na kani ka jing thu khana ka jing sneng ka long ba idai ban long ki bai yai sha yai up ya ka por ka jong Jisu namar ka por ka jong Jisu la ni ka por ka jong ublei ka long ka por ka bala I bala dapura ka ba biang bha na ka banta ka jong I nei piu I ka jing thu khana u lasra su la don hang tu adu ka no sngi sau sngi ha ka lom jing tap kum ba ka ong ka mar thau la iu tung ka ta le si hoi ka dei ka sha le si la dei ban iu tung dei la da ka dei ha ka ne ka perthai ka ba mentaru sau sngi ha khando la iu tung wat tang shi sngi la da dei bangi don ka jing pang ha ka met nei ka tu ka met ka la sma ka nu tam sau sngi ba la tap da ka khando mangi shni tingi tap da khando han da cha tei pede ki bo do mau da si ka la sma te hen rei ka por ka jong Jisu ka de ka por ka ba biang u Jisu ha ba wan ba ha ba u le ka nu le ke tip ka por ka jong u ngim dei mangi bangin ngin ong be kat bangi mon mangi kan long la dang kwa kan jam no kan ka jingpang kan jam no menta u bleu tip ka por don ni ka plan ka ba biang bat kata kan long ban ya lam yang ni shakalenti ka ba dei mo gidan ki hap ki beret ngayu I mo with experience kata an ong gidan ki hap ki beret ki pan mentai ka sopti kim yo la le dom ndai la dom kim la ban ya sha kim la ya yang make up sekun ndala yo pisah ting sa thiet ik tu ka sopti ka jong pi la le dom no mar belai ngadai ban yo kum no kham yo ngim long ki ba ya sha ndai ki hap ki beret ngidi ban long ki ba ya sha ngidi ban don ni kata ka jing ya sha ka jing ya up ya ka por ka ba biang tin dai na ka banta ki jong ki basan ba de up Yasha habang ila khot kerpat ngim dewan kan randien ngin yai khot ngin no man thai ngin yai wa yu bat ngin yai shem yu kum tau parlo upa jantam bat ni sala shisha bangin long kita ki bejob ki kristan ki bejob ladang idon yu Jisu hapo jongi langi don yu Jisu kum parlo ku jongi upa jantam bat ladang yai up ya kapor ke jong u te haber finle em kum ta hoot ngin le kum tamo ngin ya wat yu Jisu la dangi klem shim yu menu kum parlo ko bajantam nadu menta ka singin khot kerpat no yu wan na ka donut ke jongi ndai kum fish shit em ndai wan na ka donut ke jongi try ba bha mo shong apo jongi tungin khot kerpat yu Jisu bat tungin shim yu kum best friend la dangi pangi si tom minum wat kum bai hang no kum tungin ngin ya duai ong ya pek don dawai yu kum tu ne ka YouTube ke thu ngi bangin sna kum no dawai wat yu Jisu ha ong bangin si wat yu Jisu nai di dawai dei du ban di dawai dei du ban wat yu Jisu bat kum ba ke ong mo ka ktien blei rap gitu ki rap ela dia ngin ya rap ela dia ka bangi di dawai henry in wat yu Jisu ndai to shim yu Jisu kum parlo ko ba jantam mu jong pi yai up but yai sha ya kapor ka jong u but kapor ka jong u ka kapor ka bakordor blai na ka banta ka buram ka jong u amen
kum tu ngila yo sngo ya ka kubo na ka tien ka bokut ka jong ublei ka balawan ra apdeng jong iling ba i Mrs. Sapira Marbanyang ka kubor ka baong kumnu u Jisu u paralok bahajan jongi ngipin pau ka jing sngongu ya i Mrs. Sapira Marbanyang i balawan ra ka tu ka kubor ha kani ka step but kumjuru ya i Miss Rida Care Nongklau i balawan ra ka tu ka special item but ki paralok ki jongi ka balara shisha ya ka jinglong mensiem ka jongi Minta ngilapoi syakaban penwai no ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step Bat nginyar wai ya ki jing ruai ka ban yalam da ki dkhot jong ka jiseng kena. Bat ngapen pau ka jing sngongu ya ki parat khot jong ka jiseng kena ki balayalam ya ki ni ki jing ruai chorus ha kani ka step. Bat nang ta kan sabut ka jing kerku penwai na iwei I dkhot komiti balang jong ka balang Presbyterian Mauro I Mr. E. Daukan. Haulay baduk pa jungi wa beneng. Ngaingo yame habakum kanika por. Bat kanika step ka ba pernai. Bamalapan yo hangi kum kejingi seng kena jung ka balang Presbyterian Mauro. Ban pendon buram ya ka kerteng ka ba ko bat ka ba don bor ka jome.
au boleh ai ngo ya me pamlem semla ino yang i hakis ngi ki por ki bala no baro bad me ngi ai don ringkat lem wan ni ban ngi ai ngo ya me au boleh hakani ka por kam tam ya kani ka kubor ya ka baka syakri ka bakordor ka jome kala bet sapane jongi kerku au boleh kitu baro ki bas ngap bad ki bas skor ya ka kubor juga kecin ka ba im ka jome bad ka ba wai no toda ai ba kijing ai u kris utrai lembat kijing ba ka jung blai pa kijing yeslok umen sim wa ko ai ba kinelai ho wei blai kinde song dap kerhai lembat kijing yeseng kena jong ka balang presbyterian mauro o lembat kitu ki weiru kijing yeseng kena ki ba syakri ya me kan keri bad saudong jong ka pertei na du mentau ki bom ju kuro amen